Nakadurdarshan Kendra Shillong, ni Snotanat Basa Shisian Pat New York, Banya Kendo Bat P, Kiparlok, Giba, Juice Snotanat, Bat Kibajuminat, Ban Pet, Yakanika program, Health Essentials, ka program, Kabangingets Camp, Ka Ai Shibun, Ki Jingpang P, Hagabayday, Bat Kakot Kakya. Te mendagasngi ngi don lengkat bat ngi haka studio ke jongi I Dr. C Yang Rai belong I Joint Director MCH but I State Nodal Officer jongka CPHC but NCD dan nika non communicable diseases. Te bat komjuri I don ikong flourish ling do ibede I State Consultant NHM. Kapang kabangin nyo banyak keran mendagasngi kalong ke Jingpynjur ya ka screening lane ka screening lane ka jinggit benya ya kene ka Jingpang NCD lane kata non communicable diseases kabangi ong tin kasi ngilaban ong tin kasi ki Jingpang ki bom ya bit tingi ya were pi bapinya don lengkat ban ngi sipor ban nya ngap ki ai ki jing keran halor kene kapang kenang bangin la ban yo ya kita ki jingtip ki ba ngide ban tip sapang kini ki Jingpang ki bom ya bit hakan guru kom kita yangi kita bat kenang mengina ban penkup irade kita ki bor mengila ban yada na kita ki Jingpang bat kum nuan sumaru lada kum ngi yo ban yo kem kita ki Jingpang tia kani ka pon ngapnya sobhaya phi Dr. Yang Rai ba kum ju ro I kong flourish lingdo asa kani ka program tia hak banin kong ngan pai sha phi Dr. ban kli khindiat chapang kani ka NCD lani kata ka Jingpang ki bom ya bit kita Dr. Kublai sibon kong, but kublai yapi barok ki bayas ngap ya kene ke program. So kene ke Jingpang, ke bangi khot ke Jingpang bam ya ben, ke kentop ningkong ya kene ka jingkiu haka hagani ka blood pressure ke jungi kumbangi sei angmo bakiu BP so kata kade ke beningkong nang tapat ke jingkiu hakamen ya kene ka sini ke sini ke badan hapo amet lada ke kiu ngi khot diabetes so kata kade sakawai nang ta kini ki Jingpang cancer di ki Jingpang cancer hakani ka por ngene focus ha lightly ki cancer ki bangile screenings hapo kini ki jaka ajing sumar ki jongi ki ba dan sapo kum ki sub center but kini ki PHC mo te kata ka long kani ka cancer jong ka sentul ka cancer ka ba affect ye ki bu but ka cancer ka ba affect ye kini ki ye ki lenti ka kon haki kentai dia yakini ngile screening hapo kini ki health facilities ki jongi ki belong hapo kum hapo PHC but hapo sub center te kini kide lightly ki jingsitam ki ba ngi khot ki NCD lana ki non communicable lana ki ni ki Jingpang ki bam ya bet te sakawai na ka daw jong kini ki Jingpang khambon sien kini ki Jingpang ki alam sakani ka stroke nang ta sakani ka heart attack sakani ka jing fail jong ki kidneys so yaki to ro kin hapo long ki dei ki results of jong kani ka Jingpang bam yo bet te ngene kran kan diat sepang kita ro te hangni ngi yu I kumno ba namar kumbanga ong mentan kini ki Jingpang ki kata ye kini ki do jam jongi ye kini ki kidneys ye kini ki liver ye unu klong senam jongi ki kata te hang ta ngi la ban so tho ba namar kini ki Jingpang kan yalam saka jing sniu jong kini ki department ki belong ki do jam haka mat jongi to kuble shibon doktor ila pan sayang I khendiat sapang kita ki Jingpang ki bom ya bet bat ni ki Jingpang ki long kenrai bha ki singi ba menta ti leng ba ki jing ya plu jingmut jungi nginang yo ban song thu su mo ni ki daw hi ba penlong ki Jingpang te kong flourish nga kwa ban kali pat ipi sapang kanika national intensified NCD screening ki ai kita komno phi le I kita hak ni rukom kuble shibon kong ye ki jingkali kombangi tip mengila susah ya keren ba haki health and wellness center ni haki jaka sumar ke belon sa janjong ki snong mo ki belong ki sub center but ki PHC ka ni ka program NCD kamde ka ba rim kamde ka bathamai hendrai ka long ka blak kamal yai menta bangi screen ya kini ki breu ki ba hakarta life house nem syakmat mo te hakani ka bedai bat kani ka national intensified NCD screening campaign kadai ka campaign ka ba ka sarkar India kala
pentrai kam ha uniu benai art terik urempang bat kan kut hado lai pawai terik jong benai maj bat ha kan ni ka shi benai kamot gajing temu jong kan ni ka campaign ka long ba khot kinong snong sinrang bat kan thei ki bala cross ya ka lai post nam karta ki dei ban yo ya kan ni ka free screening la ni ka screening ka ba klem dan kamban siu na ka benta ka BP na ka sini bat kitu ki cancer ki ba I madam ila kran mentan madam yang rai iba I ong bade ban screen ya kini ki oral cancer no nang ta ka breast cancer bat komjoro ka cervical cancer te urang ba kan ni ka program ngat rangin nang kran susu bale dan kamban le ikani ka screening bat ha kan ni ka shi banai thik ni kmi lanti ba barok khot ki ba ha kan ni ka jala jongi ki de ban yo ka screening bat ka state me clear jongi ka dan ka target khado khat arlak nyo phawe hajan rios pa laingot ki breu ki ba cross ya kan ni ka life post nam karta ki bade ban yo ka ni ka jingmantoi jong kan ni ka campaign तो खुबलिशी बोन कॉन्ग फ्लोरिश की तकी जिंगपनशाई की जो पीछ भांगी तकी स्क्रीनिंग but ni so tho hi kata batang man le ki screening la ni ek ki test du ka mo ka don kam ban pelut ya ka pisah ka tengka te mentang I so don bok bang don kini gi jingyo jongi gi jing tip je phang ki screening but ka de ka pensilur yang I bangin let mo shi ki jaka ki ba ka sarkar ka pinyo yang I klam da don kam kanu kanu ka jing sio ti doktor bangin ya betang ya kan ni ko ma fil alam khamat kom tu she phang ki jingpang ki bom ya bit ti ki a doctor pin la ban compensation shu gi ba pen long but ikibiu ban yo ikini jingpang hublei kong so hang ne pin sngo tho la de ni ong ba kam de ka jingpang ka ba bet kamot kimdei ki ni ki bacteria la ne ki virus ki ba wan attack hi mo ka dei ka jing tre kam hapo ka mat ka jongi ken te ha ka baning kong ka bangi kwa ban kran ka dei saphang ka ne ka rukom bam rukom di bat ka jing sumar jongi ka mat la jong mo te bon sen hin dei kini ki jingpang ki ba ngi se ong ba kim byang na ka banta ka mat jongi mo kom ka clean ka sini kam lo kidi ki to ki jingbam ki bangi bang palat dei te henre habangi bam namar ba ladon manor ramano ba ong ba ya ke ba pi bam dei pi haban bam antat pimla ban su bam se ya ki ni ki jingbam ki ba bang mo te ngi hab bandon kata ka balanced diet te kumbangi I hayeng hasam jungi ha ki yeng jong ki breu ki jongi ru dadu badang khlung dei ki kon ki sutanat palat ban bam yu phan te kimpet so I ki be ki jor henrei pin the pet ha ka balanced diet nei ka ba kongsan ka bangin bam ki dei ki jor ki so kita ki badan kam tam te henrei ki don ki breu ki ba mla ban bam klam do dei te tamba kamot ken ba pin bam sibon man ka sien bo pi bam jing bam te kini ki jing bam ki bam ki ba pen ma ya ka mat ka jongi ngin haban control ya ka bam jongki long nai ong ba ngimla ban bam nrei ngi haban bam control ki ken kum ka do sir khat ar bu khat kala byang ti ka sini ru mdadan kam ban kumangi mo sene ngidi sa bakriat ngidi sa san reusian sisngi te man bingi di sa la rengi ai ar samat lai samat ke sini ka taru kanam ya ram le te namar kini ki jingbam ya kini ki jingbam dei pila ban kli anga kiran ki brio ki ba di sini man ka pon re ki sat ki klan te ya kata kasong ru ha kamat jungi kumdo namar ba pi kamdei tanggaru kom bam jungi henrei ki bon ki wegi factors pat ki ba thau ye ni jingpang ti long komban su ong mo ki brio ki ba tres mat tres ting ki sar ti haki kani ke jingbam ko ki bam dei kalut na kamat ke jongki te kam ne kan henrei subo na rengkat ba ke ba pi bam ki ni ki jingbam ki ba pentor ya kaman te jayu la da pi song pim le ki exercise pim ki pim sar kan lang po kamat jongi te da ka jinglang jong ka to of course ki tu ki jingbam ki ai bor ya kamat ke jongi henrei la da kala lang palat pat ha po kamat ke jongi kan wan rai ki ni ki jingpang
Ti kita hi kemut ke ba kongsan hi kare ke bam mo Rukom bam, bat ke ki jat jing bam mi ba. ki jat jing bam ki bangi bam bat ka inactivity. Lane ka jing bam ki bam kesar. Hoi. Hoi. Ting so thu hi ba mentali ki ba banda syo perkhat kini ki ba sa hasor le ki bon ki ba susong wet mo. Hoi. Ki susong ni kim tre se se long kendong kala ban per ki let ki ka per ka pra ka luom ka wa mo ki la ban naman ngi dapet chenong kendong doktor ngi bakin ba bet ka ja bet. Hoi. Lani ki khiem step ki di sharu da ka ja. Ki thap ka shini te men singi ru ki bam ja bam phan bet. Te la se kani ka jing long jing man jong kani ka mo ko komyo ini ki jing pang la se kan pe doktor ngi ya nujor na kanong kendong bat gi jakasor. Kat kum ke jing pet ki jongi ti nomor mentande he ki nong kendong ki jongi ru long kila long kumba pi ong dei mensuwa kin bam kani ka ja kin bam u pan ti kat ba hagni hari sor pandai ki bam ki junk food ki bobon sini ki bobon clan ki bobon ite long ka long maria bam hi tang ba ka sulong gumni hapo nong kendong pandai dara ki bam ka ja upan kitu ki contain tang ka carbohydrates kala ban ai energy ki hendai kum bangala batai mene lad even what la ka ai ka bor yingi hendai ladangi bam se ki namar mo kum pi ong ngi bam bat stap bat met bat sngi hendai te ladangi bam kibai ki jat jing bam pat kimrung ha kamat ke jungi so ka to ka jing bam ko berung ha kamat ke jungi nei bangim la man panan kami ki kan ne ha kamat jungi kan bat nang ta ka sathawi ki ni Jingpang. Oh. To kuble shibun doctor ta ka Jingpynjur ke jongpi but kong flourish temen ta men ne pla lam khamat kum tu ni ka screening de te let's say ki parlo jungi kin ong habangi mi sngo ya ta Jingpang mo ngi teng hadu da tharu sha ngi se let man phaweng tikin ong le yun le ta ka screening tha yo tip no mo ba don ke Jingpang Jingpynjur halot ka ta khan dia ha ko te kat kum ka Jingpynjur jong ka Ministry of Health mo bat ki program ki bangi train na banta ban penduna ya ke jingbon jong ki nongpang mo ha ka snong bat ha ka jela bat ha ka ri bro ko we kamot ka jing pelong ya ke ni ka screening kan le ni ka NCD screening ni ka campaign na banta ki life host nem sajrong kade hajing shisha ban yada ya ki ngide kidan ki bon ki banta ban screen kadan kata ka form ka bakalong ka assessment ka banengkong ka bangen keli ki ta ki jing melin jong ki ba ngila ban tip ngila ban kenjing ken na kar kom im jong ki da se ki dan em kata ka ris ka dan em kata ka lat ki bakin yo ki Jingpang ka ba im doktor mentan ila penong te ladangi ken ni kata ka jing ken nang ba kata ka assessment ka ba ki khot ka si back form ka mod ka assessment te ka mod ladangi ngi ken ya ni te ka mod tip kan ladangi da hapan pai ni brio leni ba ila bandan ni kita ke Jingpang ni imdan ni kita ke Jingpang henry kam don kam bangin ong bangi don Jingpang nama ladangi le ikani ke si back entry kamut ngila sngoto ba ngila bande ki bala ban yo ladangi long below ya kata ka score pat derong kamut ngim don kam ban le show lang ngila ban one screen pat deman kan rio benai hagino ki health center ki bajan hapo ka ri bat ka anu ka snong jong ni mo te buon sin hi kumangi ong kibreu ki ba la ban yo ikani ka yakini ki Jingpang ki ba mentan ki bangi ong ki NCD condition ki de ki ba melien bandi biri di secret mo ki ba melien ba ban di ki jing di penbuat kum ki kiat ki jing penbuat ba harukom bat kum julu kum bangi sngios mentan ki bam ju ya kam smart ba ban kilan met lani ba susong hajaka bat ba supen bon kaman ba bet kena asam laro kidan ka daw ka bakila banlong ki ba yo ikani ke Jingpang namar bangi yo iba ki kena asam la ki ba shipho khatway khatsan khatrusnam ki basdang ban ba mi kini ke Jingpam bathamai mo kom baki ong sunong kendong ki ni ki Coca-Cola lani kini ki jingdi ki bathamai ki Jingbam ki bathamai kamot ki tu barok ki khleng ki junk food ko mangi ong bat hasaro ki momo ki chau ki itu barok khot ki la ban ye lamba halada pisdang itu ki Jingbam kamot kat ba pinda poi life nem te pila tikna bet ba pila ban yo ki Jingpang ki balong ki bala ban ye kta ya long snam lani kom ta kom ba la ikran mentan tina kata kada kamut batang life nem syakmat ni da ban le screening ye kini ki Jingpang bahan rai hagani ki NCD campaign ngi kwa ro ban ai ki jing hikai
ya kibai pakibai ki bawan hagi health center jongi kumno ban yada ken nak kini ki Jingpang ki bang ya kerantan तो खुबले शिबुन कong flourish kata ka mo ka jing penshai ka pi balai bangi dan kamo male kata ka screening te doctor habai ngi pet pat yakani ka let's say ka screening ro ka de ko we ni kilat ban yada de te ki briu let's say manu kita ki ba la ban yada lupa kan makinam yo high bp mo makiong dan ne makinam yo ka jing pang chini hatu kila ade ban pet lupa ban shim lupa ki sinjam ban yada banum yo kata ka Jingpang ko mapila batai menne ka lifestyle kata ka lukam ba mi tiki pagi bagi briu kila ban kam shim benya kan ba kani ka Jingpang ngan yo. Okay, thank you kong. Ti kombe ila batai I kong flourish mentan mo. Balai bengile ay kini ki screening hapo kini ki health and wellness centers jungi ki belong lowest level of healthcare ki bengidan hapo ka state. Balai bengile ay kini namar ba ngi kwa ban ladade ba ki brio kim dan Jingpang kamot na ka banta ka BP bat ka ni ka diabetes ngile akumno ngi pha long ila screen sisen ngi pha wan biang next year. So man usinam ngi screen iki kan kanang ba lada day ba kumno ki yo e kene ka Jingpang ngila ban catch them early te ka lada ngila la ban an ka kani ka diagnosis nai kinam long ban ong ba ka de ka BP le ne ka hypertension kinam le ha po kini ki sub centers jungi te yakito ki phas ki doctors ki ba pentik na ba ubreu le ne ka breu ki dani kini ki Jingpang nalor nangta ka treatment ngi ayeki te kane ka treatment ngi don da kata ka treatment protocol mo te kane ka treatment protocol ka dei ka ba ngi la yesong kum ka state ngi la include lang gini ki private doctors na po kini ki private hospitals ngi la include ki doctors lejong nang ta gini ki breo na po ICMR nang ta na po WHO ngi la yesong lang and ngi penlong kata consensus meeting ban pi namar ba kane ka jingtrai kam jungi hapo ki program de kam de ban ong ba ngi haban pet tang yu we brio kum ki doctor ngi pet tang yu we brio ti ngi eye treatment ru tang yu we brio han rei hang ne pat kade ka public health kabut ngi haban pet ya ka jingpha jingmiat jong barok ko we ka state ti namar kata long ki dawai ki bangi eye ru ndai ngi haban ya ha kata ka rukom kan ban la ban ba we po we brio on la ban yo ai kini ki dawai namar ki dawai ki bangi IA na po ka sarkar mo ti menta ban wan ra pat ya ka quality jong ki dawai ti ngi pen long ya kata ka meeting kumbang la ong ipi ngi khat lang ye bro ngi pen long kata ka meeting bat ngi sa shem ya ka rai kan ye ginu ki dawai ki bangin ai bat ha kanu ko kom ngin ai ki mo so kata ka de ko we ti namar kata nga kentu ye ibai pe ibai I brio I bala alai po sinam bat sejrong bakin let namar mentale kala sok ki kala adon hajan jong ki ka jaka ka bakin screen kin check ya ka blood sugar jong ki nang ta kan check ru ye kini ki ya kini ka BP jong ki tang si sien si snam kin let dia na banta ka cancer ru namar kini ki team ki badan hapo kini ki facilities jong ini kila along well trained na banta ka ni namar ngim phai ki bakin le iki ba he just simple ban su screen ni ki brio te na banta ka cancer ken haban let sisien sansnam ban pet ba yo kumno ki don ki dark kitchen jong ga jing long cancer te pila ban su tho menta belai bangi kwa ban catch them early namar ba kumba pi I hakastia jungi nei kini ki tertiary care hospitals ngim pat biang kita kitar kumba biang skibe ki jalan dai te ngim kwa kan be ki brio hadu bo undala fail uken ni hadu bo undala fail u hat beken poi support ki tertiary centers jungi namar ngim la lei kita te kumba pi pe ka cancer ru bele ki brio ki yap mentana ka cancer namar bon hine ki nei ki one ha ki third fourth stages te haga to ko por mla le eso class spread por ko ka ban tingim kwa ba ki brio jungi can reach ya kata ka level ni kwa ba ladangi la ban treat ki namar kini ki treatment for nabanta kini ki NCD mo ki long ki bajrong bha te ladadei ba ki brio can hap thiet dawai ru nei kan jinjari ki don ko por ki don pisa don ko por kim don pisa te namar kata long ila streamline ya ka in such a way ba kin let screen
lada dei bakadon ke Jingpang ngen ai treatment niki te ha tu ko por bingi ai treatment nomor kadang dei early so ngi ai ke treatment ke ba dunatam te lada dei bikila ban bot ya kitu ki jing ai ki jongi lada ki dei ban long ki la ban bot nomor komong oi pi ke dei ke por ke bajrong bagian di gitu te lada ki la ban le ya ketan dei kan yarap yiki bakin empoi ken sedu gitu ki tertiary levels of care Te ho bay day bakan ni kajing di ikni kita wai ngi imo doktor ki ni blak kham lang ba ong simlan di dawai BP namut kila hab di ben chijing im. Te la da ki di dawai ka bay day baka Jingpang sini ru kila hab di ben chijing im. Te ka day kum ta doktor na ni dong ka por bagi ong ngala jam ngala sange no ngam di su ka ki jing ma doktor hapung ta. Ka ma palat nomor ba long kila don ki cases ki banga ngatep Jayu idan itai we kong iladi ki dawai diabetes nei iladi la arlai sinam mo te kahiar ken kalahiar kita ka sugar jo i te klam dai consult di doctor te isu i leke i to baklahiar te long im i berkhan bakal ajam te ma tang hadian artio iklan no itai kong bobli te nomor kitu ki dawai nei kimla te ban pendu jat ya kenika yu ya kenika Jingpang ke badan hamat jongi da ka jingti jong kitu ki dawai em ka take care ya ketu ka extra kitu ki ko mga batay manay pi mo kisini nang ta kini ki clean ti Bariya bibi ha ki bobon habat it takes care of that andre subo no la da kala effect Andai kala effect i kitiar kumbang oi pi mena wat lagi msu thu ki bre ki pang handrai marsen yo ai Jingpang em kala sedang trei kini ki do jam jongi mo ti ban arrest ya ketu ni ai dawai arrest kemud lada idon kat ni Jingpang long kala long arrested ha ketu ka you kan ti namar kata komi kini ki namar kidon ki bre pat ki bal adi ki sedam gum to te kala biang tang ba mdei maki ki ban ken bala biang te ken hablet ki doctors ru ki ba pet ki bre nei long sisin yu ya ketu shuken no mo ka blood pressure jong ki kala hiar kimla ban chuong stop no ki dawai ken hab ban monitor ki ken for months ken pet bakal long gum no te hakata ka rukam the day ba kala apoi ko por ban stop ki dawai tu ude doktor ban ong ya kata mo kalong kabalong bama si kadai mo ban sange hi ya kabaya dai kini Jingpang mom ya bit ban sange hi ki dawai la se ki bon ki bre ki mom tip ki la so biang ka BP jonga la hiar la nem ta mo shini la hiar kom bai doktor la batai nget scam ba ki por lo jungi ki bas ngap do ken bot ya kata mo kong flourish ka ba day but kani ka screening ka papla ya pen long tamut ka ki jaka sol ba ki jaka nong kendong ha kanu puru kompat pi le ya kani ka Jingpin bana pat ba la ne khna ki pat ba ki nyishim benta kan ha kani ka screening yes kong kani ka program ka bangi kran mentahi ro kalong ka we ni kilat mo ka ba lengba kani ka Doordarshan Kendra bat ki YouTube channel jong kani ka channel ngi kemit nanti bagi pat ba nong snong kin yo i kani ka program bat handai ka badan kam kalong ka jing ya kran para breu mo haki nong kendong haki snong bat haki school bat haki kinu ki jaka te mentaro ngi dang ya kran ba ngi de ban pentikna babar khoi ki nong snong lang ba ki asha kin yo i kani ka jing tip bat kumjuk ro kidan ki Jingpen bena haki VHND kidan kita ki village health nutrition day ki ba barabor ngi na ki health center jongi ki sait penlong ya kini ki sisen si brai ka wei ki snong ka dei ban penlong ka ta ka VHND de hakini ki hakoi ki snong hakini ki VHND i asha ila de ban pentip lupa ba kandan kum gani ka kenja screening ka baki health staff jongi kinnet haki to ki meeting jong ki ban check ya ki long keme bat i ki rang ba bat kumjo ya khamtam ya kani ka screening ka ba na banta ki ba life post nem sejrong ka ki dan ro ki ni ki urban health center ko mangi ong ki ban le check ki school ni ki office kanang ba ki ni ban le ki ni ki screening na banta ki ni ki ba life post nem sejrong ka badan kam kani ka campaign ka long ba ngi ko ban pentikna ba ki ni ki khat ar lap ni opweng kinong snong ki bakrase ka life post nem ki de ban $1 de hi
but day ban up haduk bakin lawan ki health center Shikishnong jong pi namar health center jongi ki de ban de be kene screening lada hadin jong kene campaign no kin dang continue te kamot ngim kami lenti ra ba barok khat kin pendep kene campaign re ka jong ka jing pensawa lang ba kini ki kor ki baper ma lang ba ki social media lang ba ki kubor lang ba ki ashas jong iro bat ngin yai pentip ye kane bat ki bru kin ngotho ba ka screening ka long ka badan kam kumbang ila yo ang mane si arsen haka sistem de ban screen ba yal de na banta kini ki NCD bat ki dan ti menta hi pelong ya kani ka screening ka ko ba pila ong de ha na do ar filter kani ka de barok khat ka ri India na do ar pheu hado lai pheu wai tarik umaj bat hadian kani pa de arsen chita yo ha barok khat ki health center ki de be ban de screening ya bat la da kalong ka bala long uno ubreu dan ka breu ki balai post nem shajrong ki de ban screen shwa ya kan ka BP ya ka shini ba di kini cancer kumbang ila ya ngotho mentan ba kini ki jingpang ki la shim ya shibon ki jingem but bon sen ni ongka silent killer mo kini ki NCD ki longkom ki silent killer kim pen ira ya ka dak shin kim teng ki don ki bayo kini ki jingpang tang ba kim pau shajrong nda kila shuur ne kishu ya hakapor baki thia kishu kishu klat hakapor baki dang thia ro namar bakam dan kata ka dak kashin ka bapau baki laban dan kaman shin do waina kata ladangim wan kini ki screening tikna kemudian ngin bon ki bangi lap bangi la ndai tang ha ka jela jongi hari India bat setelop ka pathai baki de kani ka de ka bai ka jingpang ka bashim bon ya ka men breu palat iki bai pada ka jingpang kedai ho mangi mo doktor pelaban pensha su ro kata ti khandiat ngan su thoi pi mo house nam khat khandai spa khandai pho ki daw jong ka jingyam hakani ka jingla ngine kran spang ka jila jongi ki daw jong ka jingyam ha ka jila jongi ka khambon sen ka de ne kini ki jingpang jong kini ki tar jingpang jong ki tar te ka TB ru ka include hangta ti nang ta pat kani ka kini ki jingpang penhiar nang ta ka jingpang malaria bat ki jingpang kan the ha ka por kha por pun mo ti kita ki de ha ki khat khandai spa khandai pho handrei manta lai pho snam down the line ka baningkong ka jingpang ha kani ka state ka jungi dei ka jingyap jong ki breu ha ka state ka jungi ki de ni ki cardiovascular diseases ka ba cause the cause kadeka hypertension dane ka jingki jong ko BP ti nang ta pat ki cancer ru nga tharai barok khat hi ngi te ka jingpang cancer kala penya bon ki brio hangni so kini ki de ki ba hajrong tam hakini ki por ti ladangim la bante ala kam manta kan e ka state ka jongi ti kumbila kren kong flourish mene ti kalong kumni manta long ban tackle ya kani ko problem dei ki dan tang arlenti ka baningkong ka dei ba ngin penbiang kini ki health facilities jungi mo da ka liang jong ka government ngin penbiang kini ki health facilities jungi kamot ngin penbiang ki rukom test ngin penbiang ki breu ki ban test ki de ban long well trained nang tapat ki dawai ru ngin penbiang kini ki jakan mar ladau doktor hapok kini ki sub center jungi umdan doktor de tang ba kini ki breu ki haban letkin su doktor te ladau la ai dawai mu undei te kamot kini ki sub centers jungi ken ai yu tu dawai heki through the prescription bu ai doctor mo te kata gede ka jingpenbiang na po ka health department handrei sa ka ba kongsan tam menta gede ka demand generation ki public namar kata menta nga request mo ya ki breu ha snong ha thau bakin so tho bhai ka ni menta hagajing long jong yin dei ngimpang ngim sitam kam de ba sok ba ngin ong bangin let pa pet ye la de habangi kampang sitam long kan jinjar yengi bangin you bangin let spok health facilities handre nga kerman but nga kentu yu phi baro ba lengba ka ni ka jingi kran ka jongi menta phin so tho ba ngin habban simkhia yala ka jongka mat ka phat yala ka jong ka jing em to ti nakata ka daw ngi haban le screening ti
bam antat bam da ka basu tho ya ka bam jong pi nang ta pat kyar neki ki jinglen ki basnio man ta pi ki drugs ki kan rai bha ni ka ri jongi yan ha ban kyar ki ne mar mdei tang ki ta ai ka mat ka jong pi ki ta ya ka jing mo jing parkhat ka jong pi ki ta ru ya ka long yeng long sam ka jong pi ni ka nu ki yeng ki bajat namar ba na drugs na ka jing di kyat mo te nga kentu kan ye pi bai ba pen sim kya ya ne but let kan sempori pi tang san si prominent ba pen let sigini gi health facilities jungi ban screen ye la de pen yo ki jing batai ne ki ru bat la de ba ka don kanu ga jing duna ka bat ka jong pi ken pha ye pi sa ka jaka ka badan kam kadai kata kadai ke jing sim benta lang mo jong ki pat ba jong ni ki pat ba ka im lang ka sa lang ban pinyo e kata ka long yeng ka bakoi bakhya mo ka snong ka thau ka bakoi bakhya naman dalapang ki jing lut ki bon ki jing e ki bon mo doctor makwa man kali fi doctor kani ju asngoi kani ka jingpang sini preng ki wat ki khlung ki yo e kani ka jingpang sini balai ka long kumta doctor baki wat ki khlung ki yo ni ka jingpang sini long kidan arjat ki jingpang sini mo ka type 1 diabetes but kani ka type 2 diabetes they usually kini ka bangi screen menta kadai ka type 2 diabetes ka bomot ba ka thau jingpang hadien ken hangi ne ti henrei hapo ki khilong pat ka don ka type 1 diabetes ka badai na po ka mat ka jong ki hi ti ka don ka ai ka baduna ka mat ka jong ki ka ba ka sia ka ni kali kum tama long da si ong ba khlung is tu banchu pen chai ke jing stu baklam ki khlung ki la bam thyang palat ki la bam ki khlung satonat ban bam thyang ni te khnam ki mi ki pa ken so tho ke ni kata namar ba mon ong ba wan bam kam ba hi mo ban bam thyang tan ki khlung wat ki khlung ro te kong flourish ha ba ye dei ba ki ni jing pang mo ba la ya kran menta ni jing pang bp bat kata ka diabetes even cancer te lingba ka ni ka screening pio e ki jing tip ne kan ngot ki pangte haga ba yede ya ki ni ki lat hadim la det screening pat ki lat sumar ko ba doctor la batai ki ai ki dawai kan no ki breu ki don kata ka jing long kin ki jing ki khli la ni ki jing trilam kan kana ma ki ro ki nyo ki ko kya ka jala jungi ko long ba ko ba kya kan ki program la ni ki follow ups ki ba pili le ade ya mentahi kat kom ka record jongi ro ngi ya iba bun sen ki breu ki duna bah ki bawan ya kan ka screening haduk mentangi yo jing khen tang khat 100% na ka sispa ki bawan syakmat bande ikan ka screening bat ka ba I telot syuk ban ong kalong ba ki senrang mo ki rang ba ki kham duna ki bawan ya kan ka screening ki kham nesting da pi compare bat ki kentai na mar ki kentai hi da ki wan chi health center ki wan na banta ka jing ka kam armet ni ki wan da banta ki khlong ban ai injek ha kata ka por ngi ro ngi yo ban screen ye ki ban re girang ba bun sen ki duna palat bawan de ikani ka screening bat na kata ka 100% ngala ban ong tang san ru persen gi de girang ba bat ki babon hi de kan thai ti kalong ka ka ba ngi kwa ban pen tikna bat ngi kwa ban pen sawal lang ba kan ka program ba bun sen hi kidon ki jingyap ki bangile ye kini ki that record ro ma ki sub center jongi la ne ki PHC but ngilap babun sen kirang ba ki baklat ki de ba ki khat bet na ka stroke la ne na ka jingbom tip breu la ne kumta ti kata kamut ba ki kram one screen ha ka por ba biang ba ki kram yo ka jingyada ti na kata ka daw kalong ka badan kam ya barok khat ki ba cross ye kani live post nem kam tam ki rang ba breu ba kin one chakmat namala dakim la banwan kemot kalong gajing na benta jongi kumno ken mano pa de ban kit ban ba mo ye kani ka snong ka thau ye kalong yeng long sem ada girang ba jongi ki pang ki kro ngiyo I ba bun sen hi ada pi pet chaba rok ki health center ro pinyo I bet ba prapo persen ki health center ki da bet ki kentai tham duna ken ban ye I ki senrang ba ki wan tengi khot yo weri ki senrang bakani ka program le si ka long la benta ki rang ba ki senrang ro kom du kam de ya center kam de chang la benta ki kentai bat ka de na benta baro bat na benta ye kani kham tam kani ka program ko mingi khot ka CPHC la ni ka comprehensive primary health care kamot lengba kini ki sub center ki bangi ong ki health and wellness center
ngipet ya ki beriu nado badang pun hado bakila temen ki kro kamde syo tang le benta ki long kemi ba armet mencuangi set pet betang ki long kemi ba armet bakiwan ITK kulung bakiwan pet na benta ka jing armet dari benta ki Jingpang ki la bun bat ka jing pet benia ka long le benta barok khat kirta bat chinrang bat kente bat ki program ki la don haduk kat arjet ki kompet benta aduk ki skor ki khmat you know kini ki Jingpang jong ka jabing leni ka mental health bangi ong ngila la ban expand ni program long beyond ya ka bangi shile menchua kan palat ya ka bangi shile te sien he pila wan rong haki health center ka mon kani ka NCD screening mani ka screening ka nongkong ka bangi le ka de kani lada piwan shim na benta ka Jingpang sukpo ro kani ka screening de ban le sandan bat komta kan ngi kwa baki berukin wan chakmat na benta kata ka baar pat de ka long ba ngi promote ro kom ba pi ong ka jing ya da ngim ong baki berukin wan screen baki nyo Jingpang la ne baki la dan handre shwa baki nyo ikni Jingpang ro ka dan kam ka jing ya da bat hakata ro kom ngi shet le ki awareness program cheki school kasdang lado ki khana ret hado ki khana samla kenang baki nya ban kere kini ki Jingpang ki bala ban yo ndak la rang ba ti ngi promote bahai ka wellness sessions balang ba kani ka program ka bangi peniat menta ka long ki barok khai ki health and wellness center ki de ban organize ki yoga session nong lang ba ki yoga lani lang ba ki jing ki rukom ki lain met mo ki exercise ki bangi ong kamon ngi rap ro ki bro bakin maintain ya kata ka healthy weight ka bor met ka fit mo kajing kia jongki kade ban longkat kum karta jongki ban ngi hikai ki kum no ban bam normal kanero kapani kaya rap yaki bakin la ban iadei le dia kini ki Jingpang ki bakum ki BP ki chini ban bat ki bom jabit kan normal ka jing kia ai jongi ba khoi ka song hangi dan rabala ban le ero ladang ngim sim kia hi kamot ngi hab hi ban ya dang ba ki jing pada hadian kan ti kata ka message ka ba ka program ni ka campaign ka kwa ban Aisha ki pa ba nong sok ti kong second dia mo long kumbi ong mentan mo ka hap ka song hangi bengin take care la di ti teng dei ngi sam ha ka jing ya jing surum sedeng dei ki bre ki si ong gum no bleu dan rangkat lam ban ni hendrei long kumno pin e ho blei la di pat pim le e pi haban serang sona la di ti u bleu ni dai pi ti sakawai kandiat ngakwa ban hang nian dei ba hang ne podi jungi ne ki bon hi ki be aspo ki private hospitals ti ye ki tu ki bala banle compare hendrei kum kini ki breru ki de ban wan namar sukhen no mo ki wan po nong kondom ki wan support Bethany ki wan support Nazareth de ki wan some treatment sani ti kabaning kong teng ki la yo ban thiet dawai ki la di ti hadin support pat kim dan pisa ban wan sani ban wan sem dawai ban thiet dawai ru kim yo ti kim dan dawai ti namar kata long ngi la ai jing tep ye kini ki hospital se prokhat ba hapo ki sub center le na ki PHC jungi ki dan kini ki dawai ti ki la ban long kini ki breu kim dei ban tieng kan ban ongi ki doctors ba na benta menta maybe ngane sem dawai so ana sene ti kini ru ki la so tho namar kum banga ong mena ngi khat ikini ki private doctors ni kini ki hospitals barokhat ti kini ru ki so tho e kata ka jing ai dawai ka jungi te lara kim la ban afford lara kim la mo ban afford hapo ki hospital jungi ti ki la ban let sekini ki la ban refer ki sekini ki centers jungi nang tapan secondly ye kini ki brio ki badi dawai nang no ru mlele ki mat di lada ka song mo ka song ha ka mon jong ki brio lada ki di nang no ru ngi kentui ki bikin di regularly but sakawai ken one siki centers jungi tang bangin su follow up pi si sen si benai ken one siki centers jungi ngila ban su check ki ba ki tu ki dawai ki yarap ne em ki ti kata kan long ka ba palan namar mde bangin ai su ki dawai ki mandi kita ki dawai ki bagi yo na wai hendrei ngin la ban follow up ki namar kumba pitep private hospitals kenam la ban le support ka snong jong pi ban one follow up fi la pi one hospital ki la ai dawai la pi ja kem la le so ngi dan kini ki centers hapo ha khomot yeng jong pi te let sato ban follow up ya la de kan pi long kum mo nolol ba kon flourish pi on kaden kata ka target mo kita khat laktam
kat kiba niolak kat niolak arpo niolpo we hajar an rus palai ngot kil kini ki balai lai post nem chene ki bangi haban cover health center jong te kum ya kata ka jingkhen la se la ki briu ki la chapo private hospital kan num yo shuk nei ka jingkhen ka ba renti kin la se kan nongut ki balawan kan nongut ki la screen pi nyo be tai ka jingkhen ka ba ki wan chapo ki screening centers jong ka sarkar te long khnang ban su thu pat ban yo ya kata ka jing su thu mo ka ka khya jong ka jala ka jongi ngila ban ong ba la dangi sup mo na company connect ne pi na kini ki khat arlak tam ki brio ma su ong ba la de ki ngi ko ban poi ni ka thong le se la dangi poi ni ka thong ko mot ngi la poi 6% tang ba ka bam la ban la long hadu kata te la dangi poi tang nio pheu na kaliang jongi kita kilai pheu kila ban le cha private ro kala biang palat mo tang ba ki ya ka ba mentahi ka long tang khat sau persen mo ki ba la ban wan ki bangi yo record ken te le se dangi ken kita ki ba le cha po ki private e le kala ban poi 4% te had la da kalong kom taru kadang duna palat wal haki private ro ki 4 don hiki ki brio ki balet ya kani ka screening ka bukum ka sarkar kala pha ki wantang na de ki pang ki le hospital handai kani ka screening ka mangi pelong kam dei de benta ki nong ya ki bala pang lupa kadai ki brio ki basat bakhya ti kini ki basat bakhya bale kin chule ki hospital pi la de ki sat ki khya mo te kata kalong ngatharai kalong shai hi yangi ba ki basat bakhya hi hakalai pusnem karta kidai kini kita target but kinam late rasa private na banta ban check lada kita ja IBR amar kadon ka cost kadon ka jingrut ban late check private ban late kata andre haki jongi pat de center pila banwan makna te kami lenti ba lengba kani ka campaign gengin yo ya ki brio bikin long ki belong kit kia shisai kani ka banta ke Kan hala dangi nujuar tang mo yang ki brio bat ya ka mar ka matang cubu nuksa menta ku mi ka kali ni thiet kali na kono ka company tamu tang hadin ka tu kila phone pinwana ka kali ju phi ha ban servicing ha ban check ke ka baduna ban maintain ka tang kan ka tu ne banai lu kila phone tamu ya ka kali ka badai tang ka tiar ru ngila ya na bot bakanam snio bom bangi sudu nong la ka snio ban mi sodon kam ya ka ban ya te kania pat ka badai ka kali ba mangi ngi di ban ya ka perthai ban im nei bon sin ngi le bom so nyo kadai ka tangin ka mo ka khobor le se ka bangi hap ban pendung si pat ba ki jongi ka kali ka bokong san kadai ka mat ka jongi te mo ka ba ngi kat nus nam phi ko ban im bat kum no phi ko ban im dei tang kat no bat kum no ka ba kum no phi ko ban im te kum gini kilat kilenti ngi don kam ban sim khia bat ban pendon kam khnang ba mo ngin don ni kata ka jing ko jing khia kan te doktor ngi sosi ba ngi long kum tamu ke jinglong brio ke jongi bangi le hospital tat hadu bangin dalapang tingar ila dia menchua hat ka jingbun kam ho ni kum phi ong kin thai ngi hap hi ban let check up an eman ka por bangi pun ngi khang ngi hap hi ban let te ngi sodon bok hi bangi let ba ngi sem no ila dia mo bangi yo ngi don ka jing sitom tingar ila dia lembak ni san ngaju tip hi ki brio bangar ngade ka bala yo pangkansa na tip ya kataru di bang ngajulet ki screening ngalit ik screening bat syam ganya kata ka jung sitom ko mga don bang ayo man sumar bat kumtang ngadang im hanu menta arhus nam man syang ayo tele ba along slam palat la si nganum don chu menta humne te ka katang ka daw ka bang ihap ba mo parlok bang don kam banlet ya ka screening te doktor ka ba iadei bat kini ki Jingpang cancer ko ba pila batay mo te kibrio hi bonsin kim namar ko ka cancer ngim yo sngo ning kong ka Jingpang mo ka met adu bakan la long advance ngi sngo ka Jingpang te komno pa pin batay la ni pin slori ibrio mo buta ki screening fi ong tor bat ya ka bun bat ya ka mo ka ya ni ka lenti kha jong ka thai te kan no kom doktor ba kin ki ibrio kin ma su thu bangi don kam ban let kin am hadun la don jing thot jing wet mo song la thar podot ne na mo ne kan no kom ba kin slori kin let ya ka screening ka banding kong long yim dei ban tieng ga Jingpang cancer baleng tieng ka ni ga Jingpang cancer namar kat ki brio ki bangi kan do ki bayo cancer ki poi bet sa jing yam ne te ko mangala batai mene kata ka dei namar ba late detection namar hangi nei jayu long ladangi yo apang cancer lada ladon ka jing thot hakamat ka jing nei ngi tieng pala dio ka dei ka cancer ngim let support ki bade ban let ngi le wat dawai khasi ngi le wat long ngi let seni setai te
haduk ba kanda kata haduk ba mlalai isu ni supaya ke hospital ti namar kata ngakentu ya pi ibai ba let ya kini ke screening namar hangni kini ki teams ki jongi ki badan hapo kini ki health and wellness centers jongi kila along well trained ban yu I mdei da ka bale ki test ki bahe tang bakin su screen dia na ka banta kene ka oral cancer mo lene ka Jingpang cancer jong ka suntur ngi sene ngi bam ki kwai ki duma ngi di cigarette ngi di mo dia kile akumno kisu check kisu examine mo dia kibla hi ban ong ba kadai ka cancer ni amru tang ba kila itu lada dan jingper mo ti lada dan jingper kamot kila refer ki kumba namar pi ngila batai ki ru hakanu ban refer ki mentakin delet support PEC namla ban lei ai ti ki referral pathways jungi ru kila biang ba ban refer hakajaka bikin yo ya ka jing sumar ka ba khamba senengken mo dia nomor kata lada kilat dia kumia ka breast cancer ru ngi train ni ki bakin detect lada sukena dan lumps dia ya kata kila ban hikai ru hapo kini ki kumbe ong mene hapo kini ki health and wellness programs ki bengidan kini ki wellness programs ki bengidan ngila ban hikai ki bre ru bakin le self breast examination mo dia dah kata ka rukam ngin kwa ban yo iki nado dang sedang lada dei begidan kanu ga Jingpang mo ka mat jongki te ngin sa pha iki seki jaka bakila ban sumar immediately long dan kam ki jing sumar ki bahe nomor gini kin dan kam tang ka jing sumar ka beret ka bangila ban le apa ka state jungiru kadai nomor baki blue kene ka tak kene yo Jingpang cancer ka nok ku denial te mo ma de mga balen yo mga ha mdei mga bayo wat mga na masdang por mga yo ban ditak kata on balai kumlungan si yo mga ngisung manu ban yo kene ka Jingpang kawan hi ka ta hi yano kam dan jingjet mo yano sa koi doktor nga ko ban kali phi shaphang kani kam kumnu ban penne ya kani ka koi ka khya jo kamet ga kani ka benta jo kini ki nutrients bo fer mo ki bangi de ban bam le sikum menne fi ong hanong kondong ki bam tang ka carbohydrate ti pinchu pensai kan dia doktor kani ka kata ka protein mo la ne mo ka kita ki vitamins ki ba hakanu ka dur ba kila ban yo kin kitang ba penne ya kata ka koi ka khya kamet jom ki okay mengadan hani bagi konferensi batai ha kan dia spam kata kong kumlesibon I doktor bat ngatrai kani kade ka jingtip ka ba ngimde ban shania tang ba ki doktor ki de ban lani de ban tip henrengi barak khai kinong song kilong kemelong pa bat kinong hikai ngi de ban pentik na kum bangi tip ya ki ai pat dero kani kade ka jingbam na ka benta ka jing im jong ni bo ka bangi de ban tip bat kata ka de ka jing tip ya ka bam bat ki ai ki jing bam ki batei bat ki ai ki bom te bat ki ai ki jing bam ki badei ban bam bat ki ai ki jing bam ki bom dei ban bam tileng ba kini ki program jong ngila le ki IEC ne benta ka ne ngila pen tip ngila pen ya kini ki jing puli ro ki materials mo ba ki bro kin yo ban puli te kan dia kong kom ba phi ong mentan long haka jing dan kam jong wei po wei ubreu ban he ban san ngidan ni ka balance diet ka bangi ong badai ban ban dan barok khat ki kenja vitamins lani ki protein ko ong ki jingbam ki batai ka met ki fats ro ki dan kita ki kenja umpniang mo ki ban kam ni ka met ban pakan yat bah ki so ki jhor bat kom ta ter ngatharai ka bang ko ban ong hang ne ka long ba teng wat ko umro kadai ka jingbam ka bangi dei ban bam tikna tang bangi I ba bon sin wat ko umro ki bru kim dadi tikna ba teng bat lada ka jing klat ru larang bo jing mon klat no klat hado lai litar ngi dei ban di ha singi tinga thrai wat yang ngar di ro ngam la ban le komta te henrei ngan chu ong ye phi ka bai dei bat kani ka Jingpang NCD mo la ni BP ke ki bangi sha ya tho ba ka long ba ngi ban kiar ngin sedang suana kata ka jing kiar ki bam nomor kumno ban bam ngathrai ladangi ong makna ban bam ro balani wat nom bam ro le se kila tip lupa ki bre wat kat kum ka jing yo jing kot jong ki bam ni kini ki jing bam henrei ka ban kam ka long ba ngi de ban kan mo bangin de ban kiar ba hai kini ki jing bam ki ba la ban penyo ki Jingpang
sugar dan ni jingpang sini dan ni jingpang hypertension pun sian ngisai ai kan ka counseling baki deban bam bahaya kini ki dok ki bathat ki dok that mo ko mangi ni smart bah bam ki dok that lagi dok masih dok sniang ne dok siar ro mentah kilami ngide ban care ban bam kini ki processed food ko mangi ong iat bah kini ki bacon ki sausage kini ki bala Sina lupa bantang subam, de dan kam suban set. Ya kom kitu ki jingpam ro de bahaban kiar ki dok hatin, ki bangi set ong bakilong ki basuk bahaban tray ban penkre, ban penkre. Ti kini ki jingpam kim de ki bapoi tang hang ni mentah kila rong sha aduk kinong kendong ro bala dan ki fridge. Ki breu kila buat ha fridge la ban buat lai sengi saus sengi kenta sita euro. De ban kiar ikum kitu gi jingpang jingbam ngi de ban kiar bahaya kini ki komong ong kini ki jingbam ki bakum ki achar ki bala bu meluk hang tu de ki snam bat kum ju ro ki kini ki hil ne ki kenja kleng ki bang ya i ki bala de bah ki cheese ne ki ka ong de ban bam than ken de ban bam khandiat tang de ban bam than bat buon sin hi ki dok kha ki ba uktung uday ujing bam ubangi ya smart bahasa nong gendong tang pementa wat gitu ro kila ai ki dawai ki ba laban at pade nomor ki dong gitu ki ajin ni moto ban penbang ni ki jing bam de ti gitu berokot ngi de ban kier ngaya kendo e we doktor sisen bai ong baki pet bahai ke jing bam ba tho hang to badan ki kenja umpniang ki belong addictive bahai pi kum ki chana ki ba ku achkwa ban bam han re hang to la dap sendan de ki salt bat ki sugar ki ba pila ban yo ki sini bat ki mulo ki ba sneu ganya kamen te kita ki de ki bangi sai ai jing hikai ki kena school ro baki de ban care namar la de ki kena ki stang ban bam ki ni ka mot kat bakin da poi arpel lipos nem ko mot lati kena bet bakin yo ki jingpang NCD kata ka de ka jing lab bat kila kide ki jing hikai ka bengi ai ki help nurse jong hero ban ai ti henre ka badan kam ka bangi de ban kemen ban ong hang ni ka long bangi de ban kan ma ba ki jing bam ka bengi yo na ka per la jong ade kum ki phan la ne kum ki johor ki jhap ki bangi ya i bangi ra ban pha shabaro bat kum ju ro ya kini ki so ki pai ki bami ha ki per jong ni bat ki badan hayo hat ki to ki de ki jing bam ki bangi la ban thet menta bat ngin bam menta bat dan kam ban bu dan kam ban sna dan kam ban ayu te kam kum ban poi biang sa jing kran jong pi mentan ki jing pam ki batei bahaya ka met jong ni ki bangim de ban klet hakala ngi de kanu kartaro na benta ki breu ki basat ki baklan ki de ka proteins ni ka proteins ka de ka bam kum ka do de ban bam kum boong ni doktor de ban bam lai kilo 100 kilo han ka do dan kam ban bam ka peleng nang ta ki dok kha ki dut ro ngila ban bam bat ki wei pat de ki kenja pulses mo kisana ke kita ki de ki proteins ki badan kam da benta ban long ki ba shat ba khia mo hakata ka jing khia jongi ka carbohydrate pat de ki de ki jing bam ki bangila ban yo bor ban tre bar hagi kam ki jam jongi bat kita ki long be kum ki sini ki johor ki johor ki mde ban ong ki johor ki jhap ma bangi set ya iman gasngi ki bangi dan bat ki sok khamtam bat kum juro ki cereals ki bangi set smart bahaban bam ki ja kaja bat wata gitu beror kilaban hab ki carbohydrates bat ngim de ban bam palat de gitu ro kabalai pat de vitamin A kini ke vitamin A ro kalong ka badan kam ha bat ka bangin lap ha kini ki dot jam jong ki merat mong kum khalai dan ni kum ki dot not jong ki masih kisnyang kum tu bat ki siar ki peleng bat ki baik ki johor ki belong stem dan ni ki belong saw te kum ba pi ong ki karat dan ni ki beetroot dan ni ki papaya gitu ki patau ki belong jerngam la ni rong saw gitu ki dan ka vitamin E bat ka badan kam ha ban yada yang ina benta ban yang dek persya ya ki jingpang ki bala ban wan changi long ban yada ya ka bor yada te ki immune system jongi ka klan bahala dengi bam ki ni vitamin E skawai pat de ka vitamin B ro ka bang de ban karen hang ni ka long ki dok ha lane ki kenja nuts ki bangi ong kum ki shana kum ki almond lane ki cashew nut lane gitu but kino ki kenja nuts mo ki bangi la ban yo bat nak peleng ro ngila ban yo ya ko vitamin B bat nak tukat ni kini ki johor
thiek bat kadut ko vitamin C ro kalong ko badan kam ya barok khot bangin bam bah bangin long ki ba klan ban iadei kini ki Jingpang NCD kata kalong kum ki johor bat kisok ki ben ki badan ni ko vitamin C ka ba klan bah bat kani hi ka yarap ro ya kasnam jongi bakan ya tikna mo ka bet jongi ka balai pada ki vitamin ka de ko vitamin D te ko mangitip hi ko vitamin D sam bonsen ki ong ki ngiyo na kasngi no niki jing naki shat sngi mo te ko vitamin D kalong ka sunshine vitamin ka bangi khat bat ya kani ro dan kam ha ban yo bat ngiyo bhai kani la dangi ba mi ki johor jerngam bat kumju ro ya ka peleng mostem ka peleng ka badan hab ka tugas stem yo bat naki dot bat ki johor kawai pada ke vitamin ke bakadok ke de ke vitamin E ya kani ke vitamin E ro ngi dan kam ban bambat kani ke bun sin ke mi ni ki kenja umpniang mo ki umpniang ki bengi shat tinga tarangi yo ihi bangi dingi shat jing shat ki don ki bong la don ke sunflower oil ni ke kenja umpniang olive oil ni ki kum to te ki na ki umpniang bat na ki kenja sheng ro ki don gini vitamin E isning sheng patau ni ki sieng ki kenu ki kenja sieng ki bangi shat ya I bangi shat bam ro te kini barok khat ki dan kam da benta ka overall jing san jong ni barok khat bat ngatrai ki kimi ki pa ki de ban tip ya ka lada ki ai jing bam ki khon ka mot baki ai ya ka jing kia te tangkum tahi bat ko ka bangala ong mene bade bandi bah barabo bat ban shat bah bat ban sumar bah ki jing shat jongi hapor bangi shat bakin lain na kita ki Jingpang pada ki bawan na bar jong ke johor ke to kulishi bun kong flourish kita ki Jingpynjur ki jumpi mangangit skem baki palok ki jungi ki bapet ki la yo kamu ka ba kata kadur ka ba shai kan ndai man chu ong bam kita bam vitamin bam kita kim suthu ne ki Jingpyn batai ki jumpi ka la shai te ka por jungi ka la dai tat mangin pin kut no ka ni ka program mangangit skem ba ki parlok ki jungi ki bapet ka ni program phila ya sngo phila shashkor mangangit skem phila pediang bat ndai tang bapi pediang bat phin le ya ka ni ka jing terwa jo ka sarkar ban le ka ni ka screening bat ba phin le chi ki ni ki jaka ha po CHC PHC ki badon na ki snong ki jongpi ban le chim ya ka ni ka kabu khnang mo phin la ban im ya ka jing im ka ba koi bakhya ka jing im ka bajrong ka jing im ka ba don ka jing seiso bat ka jing larkam mo ta sa shisien doctor kubleshi bo nam ta ka por ka jongpi bat kum kong flourish kum jo bat nganget skem ba ki parlok ki jongi la yo ka jing mentoy te sa shisien pat na kedurashan kan shalong ni ai kublai phi paro kubleshi bo jangan lalu kelompok mau kupon lain saya